Ka seng kurshilla menta kaladap arpunyau snempura na du bala seng ya ka haus nem 6,000 khandai spa khandai pusan. Bat hakani ka sngi lapin kuburam ya ki khatlai ngut ki long kni bat ki long kmi ka kurshilla ki bala tibru kum ki nong seng ya ka seng kurshilla hari khasi bat jantia. Ya kini kecing kuburam la le kerpang da uba wailan miki shilla MLA Juwai hayeng sa jong u habarik shillong. Lawan mansaki ya kini kejingalang dau advisor ka seng kurshilla, umakar menshilla, ki kun samla, ki longkni bat ki longkmi ka kurshilla, na keleng keri khasi jantia. Dia ka baning kong ngas ka long ka ski sa sien ka long ka ski ka bakamentam na maringi la yo sien ka jinga kenduk lang ha mau plang kat badang don I ba deng shilla bat katu sipur kala kenja ndai menta pat ngas sekani ka sngi la yo ka wei pat ka sngi ban ya syam lang bat langi long tang kendiat ru ndai ka men siem ka hem bat ngi sngo zesu ka men syaba kan ka sngi ngaso ka long ka wei na ki si ba kum ka kur hingin sa jengken ma sa ka wei pat ka mau jam bagi la ya ti kum ka dekat ka bala rim sya ka dia ka sengkur kabangadon ban kerpat kalong ban kentu kalong ba ka seng kan nang ya seprang kan nang kiu seprang don sibun ki jing terang bakan le ki kam ki baba bat ngangai skam kala bat le namar ni don ru nong yarap jongi balong ublei ni yarap yang ni mangila ban pendap ikta ki baru bat ngada sngo sisha ba kini ki jing ya kenduk jongi ki long sha ki bekum kita ki sai khom sai te ki banang pen yes teli yang i sikur dia ke bangas dah terang hi kalong bangin long ki ba siteli ngin long ki ba tibri ki ba tiblei ha ki liang bat ki benta baru